khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit jong ka Sohra Civil Subdivision, ki SDRF bad ki NDRF, ki la mih noh na Mawkma hadien ba kim shym la lap ïa ka Sonam Raghuvanshi haba ki la rung sha ka riat Mawkma. Ka jingwad ïa ka Sonam ka la sdang naduh ka por 10 shiteng mynstep, hadien ba ka bneng ka la rang, hynrei ki la sangeh noh haduh 12 baje shiteng sngi, namar ba kim shym la lap ïa ka Sonam. Hadien ba ki la mih na Mawkma, ki pulit ki la leit biang sha Wei Sawdong ban leit wad biang sha katei ka jaka ba la lap ïa u Raja, u kurim jong ka Sonam. Ngi la ïohi mynta hangne ki pulit nangne na Sohra Civil Subdivision, ki SDRF, ki NDRF, ki la leit wad mynta naduh mynne 10 shiteng, mynta ka la ïaid kumba 1 kynta shiteng hangne ha riat Mawkma. Te namar ba mynta la poi 12 baje, kim shym la lap ei ei, bad mynta ki pulit baroh ngi ïohi hangtei ki la mih noh na riat, bad kin leit phai noh sha Wei Sawdong, leit wad biang na Wei Sawdong. Te mynta ngi la ïohi ba baroh ki pulit bad ki la hiar, namar ba kim shym la lap ei ei. Hangne ha la ki la rung sha Sanyum hangne ha riat ba. Te mynta baroh peit ki la hiar mynta ban leit biang sha Wei Sawdong, nangne na Mawkma sha Wei Sawdong. Ngin sa ïakynduh biang sha ka khubor na ka Wei Sawdong, aïu ki pulit kin leh, la poi hangtei ha Wei Sawdong.